Sngi kabar penriu. Kekerteng kwa bukun mesi makun. Amen. Kutra Jesus mensle ingi. Da mensim jong me beng debla bercampang ke kektien kejong me. The Gospel kumu Matthews. Kalnong kabar penriu. Pandau Jisu lapan kut ikini kijingkren baro ula ong halaki senran. Pitib basaar sngi kan long ke Paskah. Baya ukun ubriu an aitino ba ansa narfna. Ti kirang ba lingdo ba kitemen kisan jong pat ba kilaya lumlang hayeng jong lingdo rang ba ukaya pas. Bat kilaya sela kumno ban kem jar yau Jisu bat ban penyap. Om hakasngi jing kawai kilaya ong yo kipat ba kinya kiwen. Haba Jisu ladan habetania hayeng usimon ubapang nyang lingkun. Lawan kawai kekentai kebara kajing ubi kebakordor hal kiu plej. Bat kelathe yaka halor kekli ujisu katba udang bam. Kisenran kila yui yakani ba kila bitar. Balai an penbijai yakani baro kila keli. Banda dia yakani kajing ubi an yok pisah shibun ban ay kibaduk. Ujisu alatip ayu kila keren bat ula ong haki. Balai pia pendik yakani kekentai. Galale yakabokam kababha shibun na kebenta jonga. Ya kibaduk pidan barabor henrei pin yo barabor yanga. Dak bathe yakani kejing ubi hakamet jonga kelapan kre lepa yanga na kebenta kejentep. Tubu jingmut yakani kat hakaba nialap yakani ke gospel hasatlak kapertai. En yaturu yakaba kani kalale bansa kenmau yaka. Ti uwei niki kat arngut kisenran uba kerteng u Judas Iskariot ula lech sikilingdo rangba bat ula ong. Pin a eu yanga ladang a aiti yau Jisu hapi. Kila terwa hau life house by rupa. Naduk kata u Judas lawat lat ban aiti no yau Jisu. Hakasngi kebaningkong jong kacing kawai upu klemtian. Kisenran kila yawan syau Jisu ba kila keli yau. Hangnu mikwa bangin lech penkre ya kajingbam kawai Paskah na kebenta jongme. Kilet syau wei ubrio hapo konong ba ula ong haki. Bat yathu hau. Unong hikai upa ong. Kaya jonga kalapoi. Kisenran jonga bat nga nginyabam Paskah hayeng jongpi. Kisenran kila lech kumba labtha Jisu yaki. Bat kila penkre ya kajing kawai Paskah. Anda kila kem yong ren Jisu bat kikat arngut kisenran kila yashong bam. Kat ba kidang ya bam Jisu ulong ngayathu yapi uwei na pi unsadino yanga. Kisenran kila kulmar jingmut bat uwei hadin uwei kila sedang ban keli. Kenrat day mangamo. Jisu ula phai ketien. Udai uwei balawi kepu hakapliang ringkat bat nga ubandino yanga. Ukun ubri unyap kumbaong kijing thua. Henry kordit ya uta ubandino ya ukun ubri. Kan jindala bha baya uta ubri lada omsim lakha ya u. Ujudas unong set kela ula kren. Kenrat day mangamo ula keli. Jisu ula phai ketien. Hooj mami ken. Kat ba kidang ya ba Jisu ula sim ya upu. Ula aingu ula kedia bat ula ai halaki senran uong. Tu sim bat tu bam kani kalong kamet jonga. Ula sim saya kekuri ula aingu ya oblay ula ai haki uong. Tu di na kani mapi baro. Namar kani kalong kasnam jonga. Kasnam jong kejutang ya kebaan penplay na kebenta kibabun bantuk map ya kipop. Ngaong hapi. Ngan om di isu na kani kawan haduk kata kasngi bangan di ya kawan batumai bat pi ha kahima ukpa jonga. Nangta kila yarwai kisam bat kila lecha ulum olim. Jisu ula ong haki. Hakani hikamit mapi baro finsa no yanga. Kumba ong kejing tho ngan tangon ya unong syarai ti kilang broadkin sasapren. Henry anda ngami ipan ngan lech sya Galilea haswa jongpi. U Petrus ula kem ketien bat ula ong hau Jisu. Wat la baro kin thut bat no yami
ngate ngan ino tukan mau ikan ni Jisu la ong hau Petrus shua ba usiar un kan i menta kamien lai wat Finland yanga Petrus ula juba wat ladang adai ban yap bat me dalai lei ngan len ya me kisendran baro kilaya ong lang kumju nang tau Jisu ula lek lang wat kisendran cakajaka balakot Getsemani bat ula ong haki tuya syong hang ni kat ba ngadang lek hang tai ban duai ulai alam ringkat bat ya Petrus bat ki arngot ki khun u Zebedi ula sedang ban sngosi bat ban sngo pisa bat ula ong haki ngas ngau kodet lakum ban yap tusa hang ni bat yai ap bat nga ula lek kampaji naki ula dem pelup ha kendau bat ula duai kupa la dala tusimno ikani ke kuri nanga penban om kembang amon manga henrei kemba mimon mami di ulawan pai bolo syam beki laingut kisendran kiwatia ula ong ha Petrus kumnu him simla ban charai bat nga wat sikenta toyai ap bat tuduai bapin om liat ha kajing pencoy kamen sim ke kloy sisya kadok pat katelot sa sisien ujisu ula lek ba ula duai kupa jonga ladang am la lat na kani ke khuri klem dadi yaka tu kan long kamon jong mi ula wan biang bat ula lap baki senran ki yo thia ki khmat jong ki kilaring ngai ngai Jisu ula i no biang yaki ula lek banduai hakabalai sin uda ong yaki ju ki ketien nang ta ula wan pais ki senran bat ula ong pidang ya thia penjaman kapor kalapoi habaya ukun ubriu an sa aitino hakabor kriu sinio kijot yang in yalet hapet ubashet kela yang ulawan Jisu udang keren haba Judas uwei niki khat arngut ulapoi ringkat bat uladon upat babuon bayara laki wat lam bat kideng teli lapha eki da kirang ba lengdo bat temen kisan jong upat ba udang set kela ula aidak eki ubriu ubangan do udai utaken kem ya haba Judas ulapoi ulalet bet sa Jisu bat ula ong kublai konong hikai bat ulado ya Jisu ula jubab kolok mewan lei kumta kilayawan kila kem ya Jisu bat kilabat khak ya henrei uwei na kibayadon bat Jisu ula sei ala kawat lam bat ula pom ya usyakri jong ulingdo rang ba bat ula mat ya kaskor jong je Jisu ula ong ha thepno ya kawat lam namar kibasyem ya kawat lam kinyap da kawat lam hatu pimtip bangala ban pan jingarap na ukpa jonga padon pha sisendan palat khat ar ken hon ki angel haba kumta kumno hej an pen urlong yi kicing tho ka ba ka dei banjia kumni nangta Jisu la kren ho pat ba pida don kam ban wan bat ki wat lam bat ki ding cheli ban kam yanga la kembang along unong lute man kasingi ngala syong bat ngala hikai ha ka temple bat himsem kam yanga henrei kini baro kilajia ban pen urlong yi kicing tho jong kinang thu lupa te kisenran baro kila ino ya bat kila petiam kitu kibelakam ya Jisu kila yalam ya syeng ukaya pas ulingdo rangba ha kaba ki start an be kitemen kisan kila yalum lang Petrus ula buot ya najngai haduk plau ka jong ka yeng ulingdo rangba ula ledong ha plau ula syong ringkat be kinong ap karot bandup yo kan kut kumno kirangba lingdo bat kadorbar barok kawai kila persyang ban yo sabut thok persya ya Jisu khanang ban peniap ya henrei kim shem satya wala bun ngut kilawan ya thu pharep sepang jong khadu khatwai ar ngut kibriu kilatur sekmat bat kila ai saki uni ubriu ula ong ngala ban penjat ya ka temple ublai bat bantei ya ka hapo lai singi ulingdo orang ba ula yeng bat ula ong ha Jisu mem jubab ya kani kecing mudui persya ya me Jisu ula sengap la ka sengap sasiwat ulingdo orang ba ula kren ha ha ke kerteng ublai ba ngapen sma ya me ya thu yangi lada melong umesaya ukun ublai Jisu la jubab hooj mehi melaong sakane ngaong hapi lawai pin sayu i ukun ubriu ba usyong haka kamon jong badon bor baro
bat ba wan hakil o jong ka beneng hang ta uling do rang ba ulakat ya laki jan ba ulaong ulak kren ben belai ngidang don kam sakhi ayupat kumni filayo sngo ya ka jingkren ben belai jong u pia perkhat kumno kila jubab udawa ban yap hangta kila bentieu ya u haka kmat ba kila kura ya u ki wei pat kila thap ya u ki ong tia thu hangi ko mesaya mano ba thap ya me u Petrus udang chong habar phlau haba ka wei ka khna shakri uling do rang ba kalawan sha u ka ong phiru philadon ba Jisu Galilea hanrei ulalen hakmat jengki baro ngam tip fikran ayu haba ulalai ceka kerdop ka wei pat ka shakri kala yo iya u ba kala ong haki brio ki bahang ta uni uladan bat u Jisu Nazaret u Petrus ulalen ngasmai ngaspot bangam itu ya ta brio hadin shipang arpang ki brio ki bayang hangta kilawan ba kila ong ha u Petrus te Petrus ulatla bitar ba ulasmai ngam itu ya ta brio kumta hi usiar ulakin i u Petrus ulakin mau ya ka Jisu ulayatho u shua ba usiar unkin i lai sien lai wat Finland yanga wala mi shabar bat ulayam thang ka gospel jung try ka jingero eme ku Chris ka paskha ba ka jingkhawa ipu klam thian ha ka por jung Jisu kini ki atli ki jingla niam na ju khain kum ka wei ba ha ki ong upu klam thiat bun sin ki jukun thup lang ba ka de ka paskha ka ba de ka singi ha wa ki penyap ikilang brot paskha ba ki sedang ru i ka jingla niam upu klam thiat kani ka jingla niam upu klam thiat pada ka de ba ki ha ban ne baro shtayo kani ka wei na kita ka de ka wei na kita ki pilgrim feast lan ka paskha ka de ka wei na kita ki pilgrim feast hakaba manla u Israel u haban le chi Jerusalem ban pa ma chung ublei katkum ka hukum chung ublei khamtam kitab Deuteronomy no bakhan riu ka bakhan riu mata kitab Leviticus ba mat wei u shinrang riu di ban pa ma chung ublei la kumno lai sin chisnam paska nata ka jingle niam jeng kita yo bungi khot Pentecost ba kai jingle niam jeng yang trap ka bungi khot tabernacle te ka ek paska na banta jeng i wei pe wei ningkong ngi de ban kan mau ba ki pai ba Israel ki shong mrao ha pori Egypt ba blai u jiet ban plai yakin na ka jing long mrao ha ka jing jiet tu ban plai yakin na ka jing le mrao u ha yo Moses ba u a u ya ka bor ba le sibun ba ki dak kishen ha ka ba khat do ha ka long ba khat ar wa ham namar ba u faru khlam sha ki bakin mi no ha ka long ba khat ar u blai u a ka dak kishen ka ba khat do ba kata ka dai ka paska ha ka ba u blai u pha yo Moses ban ongi ki yang kisam Israel ban shim u wei u lang brot ne u blang ban bu ya u hadu kasi ba khat saw na ta kasi ba khat san ma ki ba khoi kin priya pe u ni u lang brot ha ka ju ka por ya ka snam kin ta halor ki shokar jong ka jingkham nang ta de ya ka do ba de ki de ban chus ang ba ki de ban ba me ka bat akad khat ba khat wei ka ong ni phin ba me ka ka ni ka rukom upan po ka singkai ki juti ki kijar uding du ala ka ti phide ban bam kan ki ya ka kalong ka paskha jong u trai namar balai de pipli du khat ba khat ab na ka ong ba namar ba uplay ka tu ka miet un ya ning ba ka ri Israel ri Egypt baro ka wei ba un shim tian bishar ki blai Egypt baro ka wei ya ki khun chin rang baro bat jong kim riu jong kim rat an sa sha tian bishar ka tu ka miet bat kasnam halor ke jingkhang kanong kadak ta sien na kabenta wangel jung try ba un yat lat ya ki pa ya ka yeng jung ki pa ba Israel ta kadaw ka paskha ka jing yat lat ya ka yeng jung ki Israel ha ka ba ya ki yeng jung ki nok Egypt pada la sha pun shitam ba khot ba khat saw ong kani kal nong ka sngi jingken mau ki ken tien ba pun kam ka sngi jingken mau ba phide ban rekhe ka kum kaniam ka rukom kabashi rukam ha utrai pateng pidi men rakhe ka chijunam nata kadau ko pedeng ju ka paskha ka de ka jing pelat yo pa ba Israel na ka jing lam rahor Egypt bat ka de kene ba kide nyam man la kasnam ban ken mau la ne ban rakhe bat ban aingo yo play ba sa sisen pat ban sngo la jong kuma makiru kisha ban penmi na ka tu ka jing lam rao hari Egypt haka misna kidan kijing tha ki ba bon pha ki ba khamlong jiliu shapang kani ka paskha ba
bat hang tu la bathai ru su sepang hakano kun kom bade ban bam ukun jong ka yeng la ne uta barit do haka yeng kasam un keli ka jing keli ya tu ya ukong san la ne ya tu nong pnia ya ka tu ka jing khawai ne ka tu jing bam paska ban ong balai ko pa la ne balai ko ba kani kamiet kaya pher na ki webat kimiet balai ki webat kimiet ngi bam sibun ki ja jing bam reha kani kamiet ngi bam kini ki chur thang kini ki uni ku khlam thiat kani ka do basus ang bat ka ei ka jing mot jang kani kamiet ba pa jong ka yeng kat kum kamishna ka ong ba pa jong ka yeng ude ban ong ba de namar ba uktrai ulale na ka benta jonga men ba ngalami no nari i jeb na ka benta ki pai ba Israel dan ki im hakano kono ka pateng ru ka paskha ka long kum maki spiritually la ne ka jinglong man sim maki ki yo sim bantalang ha kata ka paskha ka baningkong na kata ka daw ka jingken mau na punta ka ba Israel kampe tang ka ba kumasule drama andre kade mamaki kilong kum ba kilet yang sai sisien ya ka tu ka jingsu spa ka ba utrai la le na ka banta jengki la kimi no nari ijeb kay ka paskha nak benta jungi pada Jesus Christ udah ka paskha nak benta jungi Paulus uang ya Christ balong ka paskha jungi lala kenya Stephen kong sikoren nang basan ka banyo lo pra de Jesus Christ kum ta ulang ber paskha bal sya kenya nak benta jungi ban pelat ingi iwe pe iwe beda na ka jinglong marau ka ba khamsir khais isu dei tang ingi ya ka parthai barok hawe na ka jinglong marau ha ka pop namar ka tien chung blai yo anes pra le psau ka ong ba ki tu barok ki bala le pop kilong ki marau chung ka pop ngimlong marau ki Egypt andre ngilong marau ka pop bar ka snam jung Jesus Christ ka pelat ingi na ka ni jinglong marau ha ka pop na tada ha ka jing pelat ki pai ba Israel kadon ka snam balata ha ka jing kham bat ka jing ba me tu lang kenya ya ban ba me tu lang kenya haka juk komru haka jing pelat ingi iwe pe iwe la pelat ingi baningkong na kasnam jung Jesus Christ na boleh ka ketien jung blai ko ong ka sti baningkong yo anes iwe nyo shiki Ephesus iwe nyo kum juk Roman lai absan ko ong ba kasnam jung Christ ka pun khut kasnam jung Christ ka siuspa kasnam jung Christ ka map ki pop jingi ka masnam jung Christ ka pen man hok ingi iwe pe iwe kamut kasnam jung Christ ngilat em na kasnam jung Christ ba haka juk komru dei dang kata ni hapur ban ba me ka met ba ka snam julu namar jisu la ong ha gospel Matthews alfenrio terter kani kalong ka met junga kani kalong ka snam junga yang ban play nak benta ki babun berdum map ki pop jumpi nang ta deru ha yo gospel Yohanes nomor 100 ka basan pulai terter jisu ong jar baba me ka do junga badi ya ka snam junga em hanga ba nga ngan sa penipat ya ha ka singi ka bakhat do udon ya kajing bam jukut ngan sa penipat ya ha ka singi khat do kajing bam ya ka met ma kajing di ya ka snam jung Jesus Christ ya kani kajing maya la pen man pen benta man la kasien bangilet sa ka kamas bakut kalong ka paskha nak benta jung iwe pe iwe Catechism of the Catholic Church iwe lai arlai ka ong kumne ba ha kajing khawai miet bakhat do unong pen em jungi ula bo ya kani kajing kenya Eucharist ya kamet ba kasnam jung ban dup pen seiso la ne ban dup yai pen menta la ne tin phare ki to perpetuate ya kajing kenya jung halor ka ding na ka benta ki por baro hadu ba undawan pat nang tare ong ula ai tiru ula ai ha kabalang kabalong ka tengah jung ula ai kabalang ka kurim jung emet of his death and resurrection kajing kan mau ya kajing yap bat kajing mipat jung nang tare ka it is a paschal banquet na ta kajing khawai kajing bam khawai paskha na kata kadaw ka mas bakut nak benta jung iwe kamdai bangi sa na pna beng Jesus ai siempat kamdai bangi ngi penmong la ni sa na pna beng Jesus ai siempat hendrai namar ba Jesus hi shwa ba un sha sitom shwa un play ka te ka snam halo ka ding pna ha ka jing khawai miet ba khat do ula ong kani ka met chonga kani ka snam jonga ban pen mi nak benta ka babun nak benta ka jing ma pi ki pop kani ula dep kular ba pendep halor lom kalbari nak kata kadaw hakamas ba khuit ru ya kani ka balaja halum kalbari ni lapen menta biang sa sisien ya kani ka balaja arajar senam tam menchua lapen urlong biang sa sisien nak benta jungi ki ba em menta kata ka jing knya jung jisu kayai ki em biang menta
bat kayai pensai so ya kajing pen em na ka benta jungi iwei pe iwei kamas ba khut kadai kani kajing pen menta kadai kajing pen mau bat kajing pen menta ya kajing yap bat kajing ni pat jong jisu na ta kadal kamas ba khut kadai shisha ka paskha na ka benta jungi iwei pe iwei ha ka ba jisu kris hi wa ti la de kum ulang brot paskha dengan ba dengan sip ya kamet ya ka snam ko jong u Larangi pulih ki kintien ke bau Jisu ong akam jing kawai mi bakadu ong usim mi ku ong kani kalong kamet jonga usim mi kawan ong kani ke kuri kalong kasnam jong jitang e wan pen play nak munta jong piwa ki beri baro ya wan ma ki pop larangi pulih sisen pulih kini ki kintien susu osno ini kintien u Jisu kam dan e hakini ki kintien ki ban balik si Jisu syukran symbolically la ne figuratively la ne ukran kum kadak kashin la ne kum kaparshi Larangi pulih sisin pulih ke bamut ke jing sawa jung ni kintien kalong baik bau Jisu ukran shisha umut ya ke bau baru ong ya ke bau umut haba ma usim shisha itu pu ong kani kalong kamet jonga baru kudau shisha baru umut shisha ke ba ma ong baru ong ya ke bau umut haba usim ke kuriru kasnam nak bentar bensius pak ya pi nak bendang pertai baru kawiru umut ya ke bau baru ong ya ke bau umut dan ham tu ban ong bau Jisu syukran symbol lane ukran kum kadak kasin kum ka parsi kadai shisha met kasnam dong Jisu bat la lingba kata ka bangi ong transubstantiation lane transubstantiation ku bambut ba ukpu bar kawan hakamas bakut da kiktien jong lingdo bar ka bor jong mensim bakut ki kelas shisha sakamet bat kasnam jong Jisu ba Jisu ya IT yala di sa sisien pat ha ukpa na ta kada ulungdo sa ongna dau kamu dau Jisu lembar Jisu kumulingdo ramba ha ba ulingdo badan hakaduan pada uyang in the person of Christ ringkat ba kajinglong lingdo jong Christ bat hau dau ku Jisu kumujing knya lembar Jisu kumulingdo ramba bat ha Jisu kum utra iblay ni IT ha ublay ukpa kata kadai kajing kenya jungi kata kadai kajing mani jungi bat ha kadai kajing ai ublay wan shongsa ban ni kibreu ni yo ban mat e kadai kajing subha jung ka beneng ha ka ba ublay hi u e ka beneng ban shongsa ban hiar ha ka do nu jungi iwei pa iwei Shuawan pengkut ya kadai kalenong Shuawan pengkut ni kalenong in kan maru kali kajing duai ko Jisu duai ban duai ba kamon jung play kan ulong kajing em jungi kat kum kamon jung u dei kat kum kamon jungi Jisu ulet chakajing yap ulet chakading phna dak ba smuthu ba kamon jung play ka ulong kajing em jung u ba dak ba IT lot yala de ba kamon jung ukpa kan ulong ha u dak kajing smuthu ba ukpa u yo sngo ba udan ringkat ba ulet chelo kading phna dak ni kajing shlur namar balai ula IT yala de ha kamon jung ukpa Siti si Hebrew nong wasan dekat wasan nong wasan dekat banyo dekat kendai dekat keren sepangkata. Haba kajing long brio jung Jisu la perta kajing duai so ukpa bala an pelai u nak kajing yap dekat tien jung play ko bala sya skor ya lasya skor ya nak benta kajing long hok jung blay ukpa uklam no ya Jisu don ringkat lang bat Jisu. Kawe kajing penram ko Jisu ungat kadai kani ka kerteng ka bangila ba batai teng tak daw kani ka kerteng kun ubrio kadai ka divine title lene ka kerteng jinglong blay ka pen pau kham shu ya ka jinglong blay ju Jisu namar blay ka pen ka jing pendap ya kata ukun ubrio uba Daniel uyo lupa ka lenong banyo ka bakala ka sa sepang uta ukun ubrio ban ya kilik o jung ka peneng bad banyo ka bor sensyar bad ublay habaki brio bar khait kin aga jing mani ka jing sekri ya uni ukun jung ubrio badon dekat bad ublay ha ka kamon jung ublay bad Jisu ba ong yadi lawe pinyu i ukun ubrio ba syong ka kamon jung badon bor baro bad wan hakin o jung ka peneng uling do orang ba ule ayu kat el khazan bad ong ulah keren ben blay ngidang don skam saki ayu shu udawa ban yap paro khot ke manjur halor kani kanodem takada kajing ong jong Jisu yala de kum ukhon jong ublay un pa bo ulong sisha ublay badon ringkat lang bo ublay nado bam zikon ya kani kalonong la sedang da kajing set syukor kabawan na uparlok la penkut ya kani kalonong ru da kajing len kabawan na uparlok kon man ka para be kajing sya syukor ka bakrau tam kadai na ki parlok jong ye kajing sya syukor na ki bakrau tam ngi mat kajing imru kadai na ki parlok jong ye
Nakamenta jungi iwe pedero. Mangi ki ba ong ila deki Kristan, mangi ki ba rakhe kani ka jing maya jong jing ai jong Jisu ba ai ti la jong kamet ba kasnam, ba ai ti la jong lo ka dim pna. Mangi ki ba nget ya u. Hatu mangi ki dei ki parlok ba yaine jong une yo ngiru ngilong ki parlok ki ba shet syukor. Hakasitis ki roman Paulus Ukraine ki ju ong hakalanong ba ar ong ba nakabenta jong pi de nakadaw jong pi la kren ben ya ublay hapleng ki gentle. Kuhan men ko para ba ye. Hatu ka jinglong Kristan jungi iway pa iway. Ka jing priang jungi o Jisu. Kamta magyo karis bakut. Ngilong kadaw jong jing siya kren ben jong Jisu hakiway pat. Ne ngilong ki ba yo ba Jisu yo jingero. Hatu ngilong ki ba syet syukor yo Jisu ne ngilong ki parlok ki ba yayne. Dungin kimiit yala di pangin pan ka po na u bangin dublong ki ba la panyayne. En yoro yo Jisu Christ junam la junam. Amen. Kajing duai Jubilee. Gokpa bah peneng to ai ba kajinget ka pamela ai hangi hau kun jong me Jisu Christ uhun men jongi bat kading jong kajing iet ka bala penrem hakido not jongi da umun siem ba ko kin kirsiu biang hangi ya kajing kermen bala kerku na kabenta kajing wan jong ka hima jong me to ai ba kajing ai jong me kan penkelai ngi syakinong bet sembai ki bam jutat jong ka gospel. To ai ba kisambai kin penkelai ka long brio man brio na syapo ba ikijing thau baro ha ka jing kmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai ha ba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan tengshan syapam jukun. To ai ba ka jing ai jong ka Jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing terang na ka benta kispa beneng. To ai ba kani ka jing kan pensap riang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen im jongi sya satlak ka perthai syame ublay jongi ubala kerku junam kan long ka buram bat ka jing ero si junam. Amen. Ka buram hau pa ba hau kun ba hau siem ba kut kumba kalalong ha ba ningkong umju menta barabol junam. Amen. Kudu nut kutam Jisu kumare kutu isin ngi kumare ak nirap jingi Kristan tu dua anak kumta jingi ha ka kerteng ukpa ba ukun ba mensim ba kun. Amen.